Khubor ka Pyrthei TV. Menteri Ramba Jylla Konrad K Sangma la pentip nang ba ki social media ba arpunyang wat kinong Meghalaya ki ba sakut ha Israel menta ki la poisha Egypt. U Konrad la pentip balala ban penmi yaki la Bethlehem lingba ka jinga trelang hapeng ka sarkar Meghalaya bat ka Ministry of External Affairs. Kumjuru bar ka kunhon jang kinong India ki bayarap ban penmi yaki brio la jang na ki artli kiri ki badan hapeng ka thama kata ha Israel bar ka Palestine. Ki arpunyang kinang Meghalaya kidai ki balik pilgrim sa Jerusalem bakan thubru yang MP ke Raja Sabha u Dr. W.R. Kharuki. Hendrai namar ka jingkhe jong kathma kila sakut ha Bethlehem. Hendrai benta kila lait na ka jingma bar kila poi ha Egypt. Ki arpunre ki samla puli jong ka Jylla Meghalaya ki ba puli ha Himalayan Institute Pharmacy ha Sikkim kila wan poi ha nong ba Shillong ha ka nyautrik jong ubnai Risaw ar hazrar pulai. Klamino na Sikkim na kada ko jing shlei ka Pyrthei bar kila poiso poisan shalai yeng hadian baka sarkar Jylla kala shimkhia ban pinbyang yaki boss bar ka bam kadi nado ka por bekidang mi naka hostel ka bakisa tad hado bekinawan poi hanong ba Shillong. Kikimi kipa jong kini kisamla puli kila penpauru ya ka jing sngawu shikat dai ya ka sarkar Jylla kabalala ban pinbyang ya ka kali bat ya ka bam kadi hado baki khun kikti jongki kina poisuk shalagi jongki yeng kisam. Khasi Students Union South Khasi Hills kelalai ban pendamno ya ka kentien Cherapanji belatho da ka UCO Bank kabadan hasait sok pen sora. Ka KSU kelamahan ya kiternat sarkar niki Rio Shimen ki badang yai beteng ban bu ya ka kentien Cherapanji baki de ban pendamno ahi ya ka ni kentien bar ki de ban bu bet da ka kerteng jong ka sora. Ka jingthe jong ula ba ubajur kalane bun kenta ha ki thain ri bhoi. Kashnong number hing paham rio nadukah miet jokah rio trik Risaw ar hazar apulai. Kelamat ya ka jingshlei namar ba ka kala sakun hasurok ba National Highway na ka jing sakun jong gijaklia na ka nalatu Kani ka jingshlei jong ka surok ba kelawan raru ya ka jingdheng kali ka bajur. Kabakham singaw sangsat kalong baki donru kilong yeng kibala shakta na ka jingshlei hado ba ka kalarung hado yeng shetja. Bat bon na kitiar kitar ki jan kinam ki marba mardi khamtam ukhaw kila duai kinong yalam shnong jonga shnong nong klau kila penpau ya ka jing singaw diaw mensiem bat hak jo ka por kila penpau ru ya ka jing singaw bital ya ka jingkran jong president rangba jong ka seng Voice of the People's Party VPP uba arden mila basyangwan hak jingkran pat ba jong hak jingalang jong ka VPP ka badang nong shen hanong klau. Kinoy lam shnong ki singaw mong ya ka jingkren jong ba arden da ka baong ba kinong klau kirben sni do namar ba kim shim nawan sha ka jingalang jong ka seng VPP namar ka jingthe jong lab ba bajur ha ka step pringam jong ka sngi ublei ka pratrik ubnai Risaw arza apulai ukpa ka kame bat arngut ki khon na ka jo ka long yeng kila sha tep ha ka jingtwa khando ka bala telab ya ka yeng sa jongki kani ka jingja kala ja ha ka shnong penthor lang ten kabahap ha West Jante Hills District. Ukpa wala shatep udai wala tip kerteng kum ubyangki pawa ubadang life waste nem kerta. Kakami ka pinjanai ringklem kabadang apusan nem kerta. Bat armut ki khun ki badang rio bat lights nem kerta. Kasenjuk kinong sechar shnong par ken kabahap ha ki Laitali District. Kata ka East Khasi Hills ka Ribhoi bat ka West Jante Hills. Kilapan pau ya ka jing persha ka bajur halor ka jingtmu jong ka tanat penroisar jong ka sarkar Jylla ban pinken ria ya ka Martin na mauyong sya ulum solat ha ka shnong nong hali kasenjuk keladawa na ka tanat penroisar ba ka di ban pinsange ano mardor ya ka jingtmu man pelong ya ka jing pensingaw pajba bat ha ka jokapor ka senjuk kalamaham ru lada ka sarkar kadang yat persya ya ka monjong upajba jong ki arphau telitam gishnong ki bahap hapo ka par ken kin pelong da ka jingeki ka bating kidon kumba khat pra hajan ngut kinong India ki basakut menta ha Israel na kada ko jingki jong ka thma ha padang ka Israel bar ki leno Hamas jong ka Palestine ki babun kinong India ki basa ha Israel ki de kinong trei ha ki hospital kinong trei ha ki company IT bar ki samla puli ka India kala batha ikinong song jong ka bakin husiar bhai la de bakin lan na ka jing mensaw
Kajing ya brio nak kada kajing shlei hasikim menta kalakiu syakalai pulangun kat bah West Bengal pat kalakiu syakasau pongun. Na pedeng ki bayap prangut ki dikisipai kila don palat san hajan ngut ki brio ki pala syapin kenria no na ki jakasa jongki. Kisipai jong ka Indian Army ki don menta hasikim pan pelat im ya ki nong le jengok kai ki benang sakut haduk mentaru. Ka Governor jong ka Manipur kala mahami ki nugi ki seng lani ki Rio Shimen bakim dai ben pen kala kerteng jubor ya ki nugi ki jaka. Kadi kajing maham kalami hakapor baka Manipur kadon hapedeng kajinga kenat ka bajur hapedeng kijat ben Rio Kuki bat kijat ben Rio Meitei. Kani kajing maham kalami hadin bakala pen bakala wat ya ka Google Map ru nakada kajing pen kala kerteng bean ya ki jaka. Ki Kuki kila pen kala kerteng ya ka Chura Chandpur district kum kalamka. Hakasian ka benengkong ke India kala yo ben kurbun tili kita kema hak Asian Games. Ke Asian Games kabalalong hanong ba Hangzhou jong ka China kala sedang naduk ka arpulai trik unailur arhasa arpulai. Bar kala kut menta ka pratrik Risaw arhasa arpulai. Hakani kalumpong ya lekai jong kiri ka dau ba Asia ke India menta ka kenti kala yo ben kur haduk shispa nyau tili kita kema. Kiba kentup ya arpu pratli kita kemaksiar lai pu pratli kita kemarupa bat sapwitli kita kemarnong. Keri kabala yo kur bon tam kita kema hakani kalumpong kadika China. Kabala yo menkur hadu lai spa prapulai teli kita kema kiba kentup ya arspa iwe tak maksiar shispa khatwe tak marupa bat nyopwe teli tak marnong. Nang tabut sa Republic of Korea shispa khandai po teli kita kema ke Japan shispa prapu pratli kita kema bat ke India kabawan basa kala yo shispa nyau teli kita kema. Menteri rong ba ado keri Narendra Modi lap menpau ya ka jing ngau komen na marba kinong elek ka jong ka India kila elek ka bha hakani kenti. Bat mentau la kula ru ba un shimkhia bon kilat kilenti ban kentiu ya ka kam elek ka hakani keri. Santli Jylla ki bakantup ya ka Madhya Pradesh ka Rajasthan bat Telangana. Kin pelong ya ka election assembly jongki naduk ka nyautrik haduk ka live hop trik unai wing. Katba ya ka result jong ka election pan an penbena hakalai trik unok pra. Ka election hakiti ki Jylla ka Julong shwa ka election MP Lok Sabha. Menteri ketenat jengok kai jong ka Goa Rohan Conte ula penbena bagi jaka bam ki badan haki beach Goa. Ki haban penbiang ru ya ki jingbam ki baju bam ki nong Goa kum ka dok ha ka baju shed ha ka rukom shed ki nong Goa. Nalor ki weipat ki jingbam bala bu khnang na ka banta ki nong jengok kai Pyrthei. Khnang makin tip ya ka rukom bam jong ki nong Goa. Lo batharu ya barok ki dukan bam bagi de ban penpoi ya ka kerteng jong ki nong tre jong ki syaka sarkar khnang ban pentikna bakim dei ki badi madan. Ketenat railway jong ke India kelapen kela ya ki artli ki rail ki bam ya shu kum ki jaka bam ne ki restaurant. Kini ki rail ki di badan hakatra bat hajam ni railway station. Lapen kela jaka bam ya kini ki rail lingba ka scheme ka bala tip kum ka beautiful restaurants on wheels. Ki artli ki restaurant ki de ki bala ai kerteng kum ka Annapurna berka weipat kum ka Ma Durga. An play ya kini ki artli ki restaurant hau no pra mentau snem. Yo besen Khubor bala mensau nakada kujing Syaban ha Wei Unar ha Uttar Pradesh mendalara da ka kali kit nongpang sha wildlife SOS Center ha Delhi. Lapen kit yo besen uba mensau da ki record jong ka seng bala tip kum ka people for animals. Tangka bai kit yo te besen ka shongdor hadu san hajar tingka. Bar hadien bala daban ai ya ka jing sumar an pelat biang ya usyaklau. Hadien bagi Hamas kila hertma kindit kensan ya ke Israel. Da ka bakisian da ki hajar tli ki roket na Gaza sha Israel kalami ke jinga kren hapadeng ki babun. Bakumnu kile no Hamas ki yo ki tiarsiat hadu katu. Bana e ki yo ya ki tiarsiat ki baklan bor. Rekham hadien lalap baki Hamas kila yo tiarsiat na Iran bat na Syria. Ya ka ba dala dehi kila ai kublai ya ka Iran ka bayarap ban penyo tiarsiat berkiwai pat ki tiar thma ki. Kila dan bungut ki balayap hakat thma ka bala ki kensan hapadeng ke Israel bakile no Hamas jong ka Palestine. Hadu menta pala yo jing tim na ka United States of America ki dan sangut ki balayap ki basa ha Israel. Khat arngut ki dinong Thailand nandor ki bayap ki dan sakhat wingut ki nong Thailand ki bala syara bor ha ki le no Hamas. Na Nepal ki dan shpongut ki balayap ha Israel ki nong Ukraine ki dan arngut. Ke Israel kala thalanting ha ka jingalang jong ka Security Council jong ka United Nation na marka jing her thama kensan jong ki Hamas ya ka hakas ngi sajan jong ka tayo. Unang may khmat ke Israel sa United Nation no Gilad Erdan ulaong. Baka jing herthma ki Hamas ya ke Israel kalong kumba ki herthma ya ka Pyrthei barok kaway. Bat ulaong baka Israel kanya kunting bakan penduk jat sendan ya ki le no Hamas.
Ulo ang ru balada ke Israel ka Syarem, ka peni ba ka Pyrthei hi ka Syarem ha Kylleng no. Kinoyalam jang kiri ba per na du President Joe Biden ka United States of America, Menteri rang ba adu kari India Narendra Modi, President ka France Emmanuel Macron, Menteri rang ba adu ka Japan, bat kiwei pat kiri kala penramjur, halor ka jinghyar thma jong Kylleng no Hamas ya ka Israel. Henry ke Iran, ke Syria, bat ke Iraq, bat ke Saudi Arabia, kila kersha ni Kylleng no Hamas, bat kila ong, bat ke jingle jong Kylleng no Hamas kalong ka badai. Menteri rang ba adu ke Canada, Justin Trudeau la, ya keren bat President jong ke United Arab Emirates, Sheikh Mohammed bin Zayed, bat bin pau ya ka jing ngau diau, halor ke jinga pher jingmut ka balami hapdeng ke India bat ke Canada. Ka jing sedang jong ka jinga pher jingmut, hapdeng ke India bat ke Canada, kadai hadian ba Menteri rang ba adu jong ka Canada, ula keno ba kadai ke India ka badan kti ban penyam yang nongalam Kylleng no Khalistan Hadib Singh Nijar. Kajing ya briam na kajing kenyo jong ujumai ban 3.9 magnitude ha Afghanistan menta kala kiu shaka 8,000 sauspa sa pesan ngun. Kadba ki ba mensaw ki dan hadu khnai 1,000 aspa ngun. Kajing kenyo ujumai kala khamjur ki khalai tli kishnong ki ba ha Zanda Jan district. Sauspa ri pesan tli ki yeng briu kala khlamat praphum. Kani kalong kat kum kajing tip balayo na ka World Health Organization. Ka Japan kala maham bakala ban ki ka tsunami hadin kajing kenyo ujumai ka ba ASEAN ha Izu Island bat ha Wakayama. Ka Japan kala batha ikinong shnong jongka ba kimdai bentur shajan road wa bat kidai ben husiar ba yo kami ka jing shlei Tekitu kilong ki Khubor hakimat kimat mtasngi. Khublai.